Kinong lambat ki dukot jong ki unit bat ki circle beper jong ka Newtrep Youth Council HYC na them riboy kila shim ya kawi karai ban resign no na kajing long dukot jong ka HYC ki bakan thup na du kinong lamba khaman bat ki dukot jong ki unit bat ki circle beper ya kate karai la shim minta kasngi ka arpu pratrik kulalengkon ha kajing lang jong ka HYC riboy kabelalong ha kasnong umling ha kajing lam jong samla jisin nongrum kum president Habakrench kilat pathai kubor, ujisin nongrum unong yalam bah kmat jong ke HYC riboy, ulay thu bah kakat artrik mentau benai, kum kinong kit kam jong ke riboy, kilalet ha kaway ke jingyalang kabala kot da ke HYC sengkemi ban penbet ye ki kam jong ke riboy. Henry klem poi perkat, Maria poi ha kate ke jakar, uway unong yalam jong ke HYC sengkemi, ula jerong keti jerong kejat. Ulo ongru bahadin ke jingti benya e kidau ki bapelong ye undi unong ya lam jong kaseng kimi ban jerong kti lalap bakim shim don kinu kidau ki babyang ba unne ya kata kam ka baklem akor kani ke jingle jong president ke district kalakta ke jing sngu jong ki khot baro kila shim ye kawi karai ban resign no na ka jing bat kam bat jing long khot na kaseng HYC bat ye ka kot resign in sapa sha ke HYC seng kimi Mantagasi ka arpu pratorik jong benai benikong arajar arpulai nakaliang jong ka HYC Riboy District hapo ka jingalam jong aku president elect hadin ki babun ki pressure ki banga ngayo lomba ki jingafun jong ki para dokot hakini ki kendiat sengi ki baladam kata kalong bah BD bagi kam jong ka seng hapo Riboy District kira don shibun ki kendram haki kendiat senem ki baladam ia ka bakal adon ka jing prasyang bani penbeng nakaliang jong ka district kum ka sengkimi ka basungsi kalong wat hapring ki babun ki jing prasyang bani penbeng ia ka kam ngisu ban penpau ba ngim shim lala ban yo ia kata ka solution ka babiang ka balak ban settle ia ka jing ka bangi ni kendo po jong ka them riboy la shisha ngim la ka ban len ba ka HYC po riboy kadai ka way naki kunhun triman semua bah ka bala pau bat ka bala ayo ka jing sinia naki pat nong shisno ka jingdon juga unit bagi circle lepo juga district kamde shu ka baduna lanya pej bagi way pat ki para kunhun samhalang Henry what happening ki babun ki jing ki bangi kendo ngim shim la randian ni yang bat ka seng nadu ka por ka bangi ni peniso bat ni penong dukot ya dia ka seng tat hadu ka kene ka klimat ka mentah Balak benong ba lengba kan ka sengi ka pamenta lengba kan ka jingya kendo ka jongi kruip ne ni soban pau ba nakaliang jongi ki nakit kam jong ka HYC Riboy District nga president bat kunjuk ki nakit kam ki ba mat kham tam ya ki dekhot ki balawan ni ka ban shimta nakaleng jong ka district ki unit ki circle ki baper ngil ayo ban pas ki ka resolution karai ba hadin ba ki dekhot ki layo sngobat ki laktip habedi begitu ke jinja ke bajaman ka kat arterik jong ne benai insya ngam kwa ka ban yathu hande ka diga kam ka bangim lai ka ban len ka diga kam ka bala shim bantah pedeng ka jingdon jiki babun ki khot ngit kam jong district long ba hakini ki kendiat singi ki bala dep kum ban shu ban sha ya pi ki pai ba ki bapet ya ka news long ba haka we na ki jingelang bala khot da sengkimi ya yangi kino kit kam jong Riboy District da ka jingmut ban penbej ya ki kam ki bai dai dor bat ka Riboy District